Shim hi u rangbah ïa la ka jong ka jingim tang na ka daw ba shah beh na ka kam kaba u trei. Ngi im ha kine ki sngi hapdeng kane ka pyrthei ba kyrduh kam kyrduh jam suda. Khamtam ïa ki samla kiba la pynlut da ki phew lak kumno ban pyndep ïa ki kyrdan pule jong ki bapher bapher. Hynrei ha kaba khadduh bun ki sahkut ha ka shong ïing khlem kam khlem jam ei ei. Bad ruh don na pdeng jong ki kiba la shu hun ban trei ïa ka kam ka bym ïahap shuh bad ka kyrdan pule jong ki. Tang na ka daw ka jingkyrduh kam palat bad ban lait na ka jingshah peit shiliang khmat ha ka imlang sahlang, wat lada ki la pyndep ïa ki kyrdan pule ba halor jong ki. Mynha ka 21 tarik mynta u bnai, ki pulit jong ka Khadki Police Station kaba dei hapoh jong ka jylla Pune ki la ïoh ïa kawei na ki jingujor ne ka FIR halor ka jingïap jong u Vishal Pramod Salvi, uba la don 36 snem ka rta, uba sah hajan jong ki bynta jong ka wah Bopodi hapoh jong ka jylla Pune. Katkum katei ka FIR ba la wan buh da ka para jong u hi, la ïoh jingtip ba katei ka jingjia ka la jia naduh ka 21 tarik u bnai June jong mynta u snem hi, ha kaba u Vishal u la pynthad noh ïa la ka jong ka jingim da kaba noh ïap ïa lade hapoh jong katei ka wah ba la tip kyrteng kum ka wah Bopodi. Ki jingtip ba kham bniah la ong ba u Vishal uba trei ha kawei na ki IT company bad ba u la shah ñiewbeiñ palat halor ki kam ba u trei ha la u jong u manager uba byrngem man ka por bad ban beh kam noh ïa u. Bad utei u manager ba la tip kyrteng ïa u kum u Session Haidar, ha kaba la ong ruh ba utei u manager u la ju pynlehraiñ bunsien ïa u Vishal ha ki para nongtrei ba ïatreilang ha katei ka company, tad haduh ha ka sngi ba un da beh kam noh syndon ïa u Vishal na katei ka company. Hadien ba u Vishal Pramod Salvi u la shah beh na katei ka kam ba u trei, u la shim noh ïa la ka jong ka jingim da kaba noh ïap ha katei ka wah ha ka 21 tarik u bnai June, na ka daw ka jingsohsat palat halor kiei kiei kiba u la shah ñiewbeiñ ne shah leh shiliang khmat palat ha utei u manager jong u. Shuh shuh la ïathuh ba na ka liang ki pulit ki la pdiang ïa katei ka jingujor FIR jong katei ka para jong u Vishal halor jong u Session Haidar, ha kaba la ong ba hashwa ba u Vishal un shim ïa la ka jong ka jingim, u la buh ruh kawei ka jingthoh lyngkot jong u halor u Session, uba dei ka daw tynrai ba u la shim noh ïa la ka jong ka jingim. Bad ruh kumjuh u la buh ha ka status jong u halor jong u Session Haidar hashwa ba u Vishal un pynkut syndon ïa la ka jong ka jingim na kane ka sla pyrthei.